U briew uba riewspah, u briew uba don ka bor kaba khraw. Hooid. Hynrei u leh kumno? U kwah ban ïohi ïa u Jisu. U kwah ban ïohi ïa u Jisu. Hooid, hooid, hooid. U dei uno. Hooid. Sngewtynnat, sngewtynnat hi. Hooid, kata. Une u dei briew ba sngewtynnat. Dei ba bun ki briew la riewspah kim don por hi de ban. Klet noh. Klet noh. Hooid. Hynrei une ba dei u ong nga kwah ban ïohi ïa u Jisu dei uno. Hooid. Hynrei um lah na uta u paidbah naba u long uba lyngkot ka rynïeng. Dei briew ba lyngkot rynïeng. Hooid, hooid, hooid. Don ki briew ba long rit ka met kumto. Hooid, khlaiñ. Te nga lah ban ong une Sakhios u long kumta. Hooid. U briew se uba don ha ka bor, te une u long ba lyngkot ka rynïeng te u, namar ha ïa u Jisu mo, ïa u Jisu te 4, 5 hajar, 10,000 ki ïa bud ïa u Jisu. Te une uba lyngkot mut um lah ban ïohi ïa u Jisu. Te u la kwah ïohi palat leh kumne une Sakhios ngi ïa peit mo. Namar kata haba u la mareh ha shuwa ka mut u long excited bha. Hooid, hooid. Kwah palat ban ïohi, la kmen palat ban ïohi. La kwah palat. Hooid. Oh, ngi ruh ngi dei ban mareh sha u Jisu. Hooid, hooid, ngi dei ban mareh sha u Jisu. Hooid. Te ha shuwa u la kiew halor u dieng, la kiew halor u dieng hangto. Hooid, hooid. Nangta u dieng dumbur ba un ïohi ïa u naba un sa ïaid na kata ka lynti, u la tip ba u Jisu un sa wan ïaid na kata ka lynti. Hooid, hooid. Te u la kiew ha u dieng dumbur. Te jia ïa u. Te haba u Jisu u la poi kata ka jaka, u la khmih bad u la ïohi ïa u, u la ong ha u, u khmih Jisu la khmih. U ong kumno Jisu la khmih? U ong kumno? Ko Sakhios. To hiar noh kloi kloi. Naba ha kane ka sngi ka dei ïa nga ban sah ha ïing jong me. Nga ngeit Sakhios to pot la. Dit trit. Em kane kaba sngewtynnat palat ka long ba hi kat ka kyrdan ka jong u ka long ba u thrang ban ïohi ïa u Jisu, um lehraiñ shuh. Lah ban ong kat u tax commissioner, finance minister. Kwah ban ïohi ïa u Jisu, um lehraiñ shuh, leit kiew hajrong dieng. Shu noh mynta kum minister lane wat tang superintendent jong ka tax u kiew hajrong dieng. Ka long kumno? Lah ban ong ba ka long kaei kaei ka jingjia baroh ma khraw. Hynrei une ka long kat ka spah jong u. Ka kyrdan jong u. Hynrei um siew salia ïa kita ki jingkren beiñ ki briew.